ki parabangit biit baro jong kapalang Presbyterian Mauro kumjuru kiwe ki parabangit ki paralok ki jongi ki bejupet ya kini ke program kabawan ha ka YouTube channel jong kapalang nyangu yo blay bangila bani sempat badpi ha kini ke singi ke bakrau ke bagentang ke jong blay lingba kini ke program Jingi Seng Jong Kabalang Kabawan Lingba ke YouTube channel Jong Kabalang Kini kede kesitarik ubnai August Jong kini kesnem Arhajar Arpuway Kabadeiru Kari Bible Sunday Bangi angu yoblay Bangi yo ya kini kelat Ban syakri ban mani ban penan buram yu Lingba kini kikor kibor Kiba ngiyo ha kini kisngi Ngin sedang ya kini kejing sekri kejongi oblay da kejing duai tongin pengentang ya kini kepor ha kejing duai atrai oblay bok pa jongi bahabning oblay ubasensyar ya kebeneng ya kekendo baru badap hakeleng ki jaka baro hasla jong kini kepertheng nyango ya me ko kenrat bahapedeng kini kepertheng ke badap da ki kenrom kenram Kaperthei haga balak te lakhom yengi deki kendon ki babon jaj bon rukom Kaperthei haga bangim yo su ban sakri laj lo yega gerteng ga bakhoj ke jongme ban mesha yengi ko trai be bangin sakri me ling ba ki ki kor ki bor bara trai be ngi skem bakini ru ki long ki ba me kloi ban pdiang yegi jing sakri ki baret ki jongi kum kabalang Barbakinda long ru ke jingker khu ye ki parabanget halaga jong ka balang bar ye ki we ki parabanget ki bakhmi ki bapet ye kani ka program ngidwaya troha ye ke jingya lam ke jong mena do ka basdang jong kani ke jingye seng hagi benta baro ki bangi don ban penan burom ye ka kerteng ka bakhot ke jong me ki jing ruai ki jing pulie ne ka tien ke jong me bat kham tam ka khubor ka bangin sios ngau to ai kan long bala pendap do men siam bakho jong men to sngo ye kini ki jing duai ki jing pat barit to map e ki pop ye ki ringkang ye ki jing thlot ki bon ha ki jing im jongi na bai kini baro ngingo ngidami pan ha ga gerteng ga badon boru Jesu Kristus bau trai amen ngini yo ban yesim mentalang na ki jing duai ka basis pa arpo Kejingruai ke basis pa arpo. Topha mame ya umensim badawa Jesu hi. Kejing trei jong u kum keding apa ya u sengi. Nyinyirwai lang ya kejingruai ke basis pa arpo. Tupa mami ya umensim badawa Jesu hi Ajing trei jong ukum kading apa ya u syangi Angel kirai curoi kira Ipen her la jing sawa Utrai Jesu ajing kang uyeng on ngala janwan Kat kum kakular kabakor Shaba onte naneng Ya simba kut kabor Ublay hangi baseng Angel kirai turoi kira Ipen her la jing sawa
u try Giêsu hà chính khang u yeng u ong a la chan wan cất cúm cam món dòng mê ôn văn bên kinh đu ya ki bril ya ki nong yo bu neng bantan ba sha taken yo kill angel ki right to roi ki ra Gippen her la jing sawa u try Giêsu ha jing khang u yeng u ong a la chan wan ba me kular try ba crowd Shaba on hi yar kloy u nong pentung en shari cloud hangi ka de bun poi angel kirwai tu roi kira Gippen her la jing sawa u try Giêsu ha jing khang u yeng u ong a la chan wan Kajing puli nagaktin gabakhod kajong ublay hagani gipor kalong kabangi laban shem nakakitab kikam ki apostol kalanong kabaningkong ngan puli nagalkhot kabaningkong hado kabasaw kadkhot kabanriw hado kabakhandai bat kumjuru kalanong kabaar kadkhot kabaningkong hado kabasaw kajing ithuk hana kabaningkong halathaw a Theophilus Syapang ki baro ki bau Giêsu ulas dang banle bat ban hikairu Hadu kata kesengi ha kabala pediang yau sejrong andau la ai hukum dau mensiam bakhoj ha kita ki apostol ya ki bau la jit ha ki bau la penpau imru ya la di hadien bau la sya dabon ki daksana balayo i yau da ki jin sau pau sengi bad udaya thu ya ki ru syapang ke hima ublay Te habaula ya seng lembat ki ulah hukum ya ki ban om lejno na Jerusalem Henry ban up ya ka jingkular jong ukpa kabau ong pilayo sngo nanga kumta haba kilayar wailang kilay kli u kida ong ko try hagani ka por men penyo pat ya ka hima haki Israel ulaya thu ti haki omde ya pi bantip Yaki ya lani ki ayom ki baukpa ulabo hagabor jong uhi. Henry pinyo diang yagabor andala wan umensiam bakhoj hapi. Bat pin long ki nong pla yanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat ha do bakut kaperthei. Endau lala ya tho yakini ki ru haba ki dang yakmi la shimno ya u sajrong. Badul o ula pediang no yu bakim yo isu yu. Tien daw la poi ke sngi Pentecost ki baro kilaya don lang hakaway ke jaka. Ti kindit lawan ke jing sawana beneng kum kal babe kerthep. Bad kala pendap ya ke yeng baro kaway ha ka ba kilaya syong. Balapau haki kithli ki bapat penat kum kading. Ti kala syong halor way pa way naki. Bala pendap yaki baro daw mensim bakhoj. Bad kilaya sedang ban keren hagi way pat kitlit. Kat kumbau mensim. Ula ay bor yaki ban keren. Ublay unisnay ban kerku. Yaga bapuli kabasngap. Bad kabasa skor yaga ktien kabakhoj kajong ublay. Ngin yadway. Kukpa jongi ubahabneng.
utrai ki met ki men siem ki jongi ubleu badap de ke jing i snai ubleu balari pen ye ki men siem bat ki jing jongi iwei pa iwei tat hadu kani ka por ka bamanta nya ngo ye me ko kanran na ka banta kini ke sngi ka bakrau ka bagantang ka jong me ka sngi ka ba ka sinot ka lapan be bagan long kari Bible Sunday kata ka sngi ha ka bangin ken mau ya ka jing wan her ka jong men siem ba ko halaki jong ki brio ki jong me ha ki banget ki jong me ha ka balang ka jong me hadu kini ki sngi ki bamanta ni wana tribe i ban bu ye ki jingker pan ba menis nei a tribe i kum ba mela penja haga taga por ka ba meningkong haga ba mela the no yau men sim ba khoj hapdengi breu ki ba shakri ki ba mani dem ye ka kertenga ba khoj ka jaw me to ai pat sa sien a tribe i bau men sim ba khoj bala don lupa hagani ka khando hado kini ki sngi ki ba manta on rong ha ki donot ki men sim ki jongi ya ga ban pen yo ya ga taga bor men sim ka ba thamai ban pen dap hangi a tribe i ya ga jing ka ba thamai bangila ban ka jing ka ba ye dei bat ka mon ka jong me bangila ban le ya ka mon ka ba khoj ka jong me bangila a tribe i ru ya ka ban yai ne ha ka jing ha me hapdeng kani ka prthei ka ba dab da ki jing hapdeng ki jing le ki ba wan ban len shop ya ka jing jongi hapdeng ki jing pang ki jing shitom hapdeng kani ka khlam ka ba sa priang ya kani ka sla khando ya rab yengi de ka bor ka jong men siem jong me ko kan rat bangila ban yeng skem hado ka ba kut la ka ja kum no ro kan rat ba yin ngin om phai din no na ka ba nge ha me pan ban ngin nang yo ya ka bor men sim ya ka ban sakri khambha ya ka kateng ka ba khoj ka jong me to kan mau ya ki khon jong ka balang ka jong me hang ni hamau ro ya ki long yeng ki long sem ki jong i ka wei pa ka wei to isne a tribe i ya ka ban pan im thamai ya ka ban pan saj bor thamai ya ka ban the yo men sim ba khoj jo me bagi para banget ki jong i kin im a trai ha ka jing long jing im ba kan jaman sim wada padeng kan ka perthei ka badap da ka jing ni wan ban bo kar panga khmat jo me na ka ban tai pastor I Reverend S Warkhlo I balawan khanang a trai bi na jingai ya ka ban rap yengi kum ka balang ha ka basam ya ka khubor ka ktin ka jong to isne ka ban pandap dau men siem ba khoj ki jong me kai ka baro ka bau sakri jong me udan ban kren ka bau sakri jong me udan ban wan ra apdeng jongi kan long ka bala khurgu kan long ka bala pen kentang kan long ka badap de ka bor men siem ka bala atrai ban kta bad ban thau thuma ye ki do not ki jongi kerkhu ya lau jong sakri ha ka kam ka bau dan ban trei ha ka ling mission ka jong me bad to nang ya lam nang ai bor yo u ling ba ki sngi ki por baro ke banang wan to long rengkat bad ka basa jong ka jing sakri ka jongi to sngo to pdiang ru ya gini ki jing duai ki baret to da kerkhu ru ya ka ktin ka ba em ka bangila puli ngilapan kan mau bakan ne kan sa ha ki do not ki men sim ki jongi to ma bru ya ki pop jongi da ba kerteng utrai bau nong panem jongi Jesu Christ ngingo ngidemi pan ikini baro mentabat hala kertaru amen. Hakini kapor ngidon hapreng jongi ya I Reverend S Warkhlo I Pastor S Warkhlo ide na nongkrem udkhot jongga balang Presbyterian nongkrem bari trei como pastor haga district nongkrem baraga jogo por ipedru ya galing mission jong kabalang nongkrem ka kentem nong male area mission field kabadon syatai sajalot paham kaba ka preaching station jong ka kalong hajalot paham kani ka jalot paham kadon marjan bar kesenong paham jula kabalong kalingkha mission jong kabalang ka jongi hangni hamauro ni ai kuble ye pastor baila kloy ban pelaj e kapor kabakor jong I ban wan ban yarap yengi kum kabalang haga bersam ye ka kubor ka ktin ka jong uble wani snei ban kerkhu ye I
Ublayun isne bandon ringkat bat I lingba ganigapor. Haganigapor ngin yo no yaga jingkren yaga jingyalap na I Pastor Reverend S. Warklo. I teman besan iba yalam bad iba penya jaga ni ga jing mani blei bad ga jing syakri ga jongi yo blei lamba jaga ni ga por ke pemerintah ki pait reunget ga jong trai hapo ka balang Presbyterian Mauro nado I pastor in charge ki teman besan ki rangba jong ka balang ki para bangit beit bad ki pait reunget hau trai Jisu ki bala ya gaban yo banta ya gaban sim banta ya gaban syakri yaum lau blei lamba habakum kene kapor ka bamenta ngai ku blei pi baro ha ka kerteng ka badon bor bat ka bat thiang tam ka jong trai badunang penim jongi Yesus Kristus ngai ngo yo blei bo penyo ingi ka bakum kene ka lat ha ka bangin yo ban syakri yo bat be ya gaban mani ban pendan buram yo kham tam ha ka bakum kene ka sngi utrai ka bakerpang ka revival Sunday ka sngi utrai jong ka jing trai bat ka jing wan hiar uman sim bakon syayanga tangkum ka jing pen kan mau syapang ka revival ha ka ri kasi ka bait ka jongi Hadin ke revival ba ke belajar haga rikasi jantia hagi senam kat kendai spaan riu bat kat kendai spa san pun riu kala don gajing terang hagi banget bau blei unwan ya ka ban penyok biang ya ka bor mensim bakut bau trei haga jingim jongki bat kam tam hagi balang haga negeri ke bait ke jongi Palat lai pusan teligi senam ki balang hapo ke senat ki le penher ye ke jing duai jongki naga benta ke jing wan hiar ke jong ka bor ke jong mensim ke jong blei baraka por ke jong blei hakaya ke babiang ke jong blei badai ke jing seng jong ka PCI ke balong ha mairang ha ka khat khandai terik hadu arpulai terik jong benai April arajan riu ublei ula jubab ya kani Bada ki hajar, ki mensim, ki bakordor, bat ki banget hau blei, ki lamat, ya ki revival, ka balawan jia, haka por balong jingisang. Hadin kini ke jingisang kini ke revival, kala pur stat, syaki balang baro, hagi ri kasi, ki bait ka jongi. Bada ka ba omdon, lesi ka wiru ka balang, ka bom yok pediang, ya ki revival. Kini ke jing trai ke jurba hagatu ke senam arjar riu. Bat kadang trai ru hag senam arjar nyo. Kumbakat tu kan di benai. Bat hagi benai ke bakam sedin. Kini ke revival kelas dang banjano. Ki para bengit bait habangi ken mau yo katu ke revival kini ke jing trai ke jong mensim bakut kalakta om tang ye ki banget. Kalau trai om tang ya kita ki banget hau Jesus Christ. Bat kalau tak ru ya ki weipat. Nandu ki kena puli. La kalau ki school bat ki college. Bat kum tar ter. Bat kum ju ru hakitu ki weipat. Ki bampat nget. Bat ki bampat pediang. Yo trai jongi u Jesus Christ. Man bajia ke revival. Ngakwa aban pan ken mawi pi kan digawai ke jing sisya. Ban man bajia ke revival haga ri kasi ke bait ke jonge kaja tang sipor bat ka kutna amlong kum hagi wei pat ki chaka ka ba ka jing trai ke jong mensim bakut ki pait riunget ki ba pediang ya ka bor ka jong mensim bakut kadang ne bat ki breu ki dang yai terang ya ka jing trai ka jong mensim bakut jong blai ke revival haga snem kat kendai spa san pun rio hadu san pun nyo pada bangan ken mau kham tam haga balang ga bangadon ka gutna bat ka bami nang ta kadai ka jing ya pat ya pra hapdeng ki balang kadon ka jing pat arliang jong ki balang namar bau paman uyo ban gni no ya kecaka
ka ba udai ubo munsim jong ublai udai ban syong hang ta ban penya jang ta han ri la kini no ya kata kinong syun ya ka revival ki dei ki banapo ka yeng bat ki ba longro kinong panlep ya ka ding ka jong munsim ba ko habagi pai si ka revival jong ka snam arjan riu kaniru ka revival ka kutno tang supoy usnam arjar nyo siteng bat ki benai ke basadin kenegam don revival syu balai namar baka don katu ka jingjia ka bor jong ka jinglek men jong ka pertei ke baki pai driwe jong trai ki simbenta hakatu ka jingjia ka baki lekmen badu tu idol jong katu ka Indian idol lu bakwa ya kaban penkemen ya gibriu hakatu ka por ka yar na kejingyo bor mensim pada bagi perkat pada bagi rakhe ya kan revival Sunday jong kan ke snem ars ajar arpuwe kami kawai ke jengkeli hatong ngidang yo revival mo sa sisin namar man mayo revival kita don bait ki jingjia ki bom sngu tenat haga jingem bat ka jingkendo ka jonge kat banganang puson sapang gani ka jingjia haga wi ka sngi kat banganang songkai bat wi irang ba ibalong inong ikit lengkor lem ye ka kam ka jong trai haga balang ka jonge yong ye gani ka kentin bahkan sadon ke revival hadin jong kini ki eke bat kamtam hadin jong kini ke thema corona pada bangga perkat jika tu kesnam arajan riu ngamanga sakhi ye gajing wan hier bat gajing trei ke bor ke jong mensim ke jong play ke mensim ke snau kende bangga terang biang sa sisin tik tik banyo ya kajing trei ka bor ka jong mensi makut banyo pediang biang sajisin ya ka bor ka jong mensi makut pada ka donut janga ha ka bor ka bangadang pen kret ka kedau bat ka keren hanga banong trei sajisin trei lambau mensim makut trei lembaga revival trei sajisin haga negeri kebaik kejongi but I can stand shuananga ki para bangit bait habang emyo shu ya kalat ya kaban keu lang se ka ying mani ka ying jong ka jing tuai namar baga jing sha perking jong ki bor jong ka an kawan gani ka jingkele hatu pidang nget mo bapin sayo biang banyo pediang ya ka bor ka jong mensim bakot ngis ngau lemboit lembiang ngangas ngau lemboit lembiang ngas ngau tu shai bagabalong kristan lani gabalong nong buat yau Jesus Christ klem ka jing don but klem ka jing dap mensim bakot kan syulong le ano ay gidan kam ya kabor mensim bako jangi tuai baga jing tuai jangi hagi ying kisam ki jangi ngin penher sa sisian syau blay atrai trei sa sisian dau mensim bako jangi hagi balang haga jing em gajangi trei dau mensim bakut badai kan stang nangi simet habangi puli naga ketin kejong play nadu ke testament ke barem nadu ke testament ke batamai ngin syem bau ni ubdei ublei ubakwa yangi badu bawat yangi ukwa yangi bangin don hasenda gajangu ukwa ban pen pau ya ladi syangi habangi puli naga kita bisaya kelanong ke ban riu pesan ke dekat ke paar pesah
Angga ketin ke jong blai tekan jaru. Haba kimpat khot kerpat. Ngan pai ketin. Bat kat baki dan keren. Ngan sengau. Kani kepeni ba ulalong lakloi badudan hajan ne jongi. Ya kaban ya rap yangi. Bat ya kaban penkubor temai yangi. Ublay ukwa ban manlam yang ikri Bible. Wat haba mangi ngimpat kerpat ai nao. Kata kadai kajing pensyai kajong ublay kam bensip kajonga. Ublay ukwa ban panihoy bang yangi sa sisin ya kajing pen temai bor. Unamar uyoi baru tip bagani galong kabadan kam magajingat Kristan kajonge. Habreng kajing do jingkermen jongi kabakum gini kesunge. Kabai ko magajingkermen kam dan syo. Badi ko magalajano. Bad ngiladu no yaka. Barbangi pai sa kajing long jingim joki preyo ki bakum ki digisuge. Ngesngu menjur kumbau nong bi aga kitab nong bisyar kalau nong kaba arpuwei kedekot kaba arpusan. Kabaga ketin kajong blay ka ang uwei baro. Ulale kat ba uibete. Namar baka bor kajong mensim kajong play kamyo jaka show ban tri ban penle ban penya jangi. Kila pensyaskor ya ke kabaga mensim kajongi kabaga nega jabing kajongi kaya lam jangi. Barang ketin kajong play wei bar ulale kat ba uibete. Bakat banganang syong menduai ban pusan syapang kini ki gijing cia hagani ke pertai. Kumbalong utu nong syandor ubabat ye ke kamera ke keti. Handa habau syandor kami ketu gijing syai klak. Bakat banganang pusan klak lah syandor. Ye gijing mot ke ceperkat jonga balapan pairo ye gikmat jonga sagade ke wei ke benta ke ketin ke jong blai. Bat kata kebentan ke ketien ke jong blay ke dena ke gospel ke bakat komunis ke lanong ke bakat way ke dekat ke bakat san pusau. Kumta ujisu ya chu ha ke bapau hapdeng kiju henrai ulalait na. Ujisu ya chu ha ke bapau kabamadu laburino yaladi nakman dupai ba. Henry ulalait no. Bat kebenta kabakam sedien ong ketien nangta ulalait no nangta sya gata kari kabahajan kari klau sya kesnong kabakot Ephraim bat hangta uloyai sa'lem bat kisenran jango. Balai bau Jisu yachu haka bapau. Bat balai bau burina yaladi. Kadai kani ke jengkeli ke bawan mi. Barabangi pai naga ketien ke jong blay habangi pet naga tu gelanong nadu ke dekat ke ba syakmat layat hu yangi syapang kawai ke jengcia. Bagata ke jengcia kadai ke jenglek kamba ke jengu. Bagata kejing lek kambak kejing kadai hadin kejing pen impat kejing bar kejing nipat kejing ya Allah seras. Kei ke bajia. Kijiu bat kirang bak ling doa kila kwa ban penyap no ya o. Baraba kila kwa ban penyap no ya o. Kila persyang ban wad bun kidau. Henry kado. Kila yalum negador bar. Ki Farisi, ki Sadusi, kirang bak ling doa. Kila penong ye kala ilom ye kedor bar. Bada bagi lom dor bar kila syim ye kawai gerai. Bada day ban kem no yo. Badam tang ban kem. Kila bu thong ro. Bada ban yo ban penyap yo. Nda bau Jisu latip ye kini ki baro. Ula puri no ye lade. Kam day namar bau ting ye ki. Usgutu bakapor jangu kampade. Henry namar habau burino ila
ladi kadi namar boyo iya kajing pempediang kajongu kajong kiyo kajing pempediang kajong ki ya kajing long Messiah kajongu ki kentat yo ki nyoben yo kum tahu miacu ka papau pada kajing perkat kajong agat bagana posan hi kadi ketien kajong blai ngong li si ungia bat usngo taj kumu briu yi kajing keli ki baharu kom ki bakini ki farisi ki sadusi ki rangba lingdo ki cukeli syapang jongo bat kajing keli ki babon sin ki cukeli ki kajing keli ki penok mensim bat kajing keli ru ki penhiardor ye kajing long krau kajang Yesus Kristus bat kum kanuk sah ki cukeli hatu uni dei kun jaga meri hatu uni dei kun jong tu misteri ki bakum kita kajing keli Yesus untuk biang-biangi kita. Ya cu aga papau. Ulaburi namar po yo ya kajing pomnget kajang ke. Ki para bangit bait. Ginam sutu baklay nga nawi kajing sisya. Bau Yesu udon. Umday bo umdan naga pertay. Umday bo umdan syo naga pertay. Udon. Tangba umay pait baso ya chua ka papau kam don sho ka jing hikai ka bagi breu babon ki bajubot yo ban yo jing hikai ju hikai sho ju yosngau sho sa pang ka jing hikai ka jong kam don sho ka jing le kamba ka jong namar ba ya chu ti ha ka papau kam don sho ka kamba le kamba shu ki breu ki ba angnot ban yo jing pen kia ki myo jing pen kia shu namar ba uni ya shu ha ka papau sisin perkat habangi pet bat kemi ikini ki jing chia ki bang im kini ki sngi ki pamenta kam tam kini ki ri ki ba i ki jongi ngi sngu kum bangi rung im ha bukum ka ta por haba umdan jing ya lang shu umdan jing ya lum lang shu ya ka ban ya seng pendan buram yo blai Umyos ngau jing hikai syo. Haga bangila ban lumpait ba. Ban hikai siapang kejing krau kejung play. Ban hikai siapang kejing penem. Kejung try ban no penem jeng Yesus Kristus amtan syo. Umyos ngau syo siapang kita. Badi kita ki badan kami kejing pen kiaru. I kumba haga papau. Kumba longlem. Kumbangi sakilam ki wigi por. Ki ba mensua bagi don ki nong pan kia ki balik kamba ke kerteng jung trai ha ka papau apa deng gani ke corona maaf ya ngala dang bakla breng ba kum gani ke jing ke klam corona ngampat yo sngo bandon no bong don unong duai corona kata gede nama rempaum dan suha ke papau ki para bangit bait namar balai kalcia kumta kadon kejing artatin jong ki breo habangi perkat ye gani gejing shisha bat kam ta magana penyadai bagana gejing im jongi ke bamen ke hakum kini kisgi ki bamenta ki briu ki lo im gejing im ke basimat ki briu ki im gejing im ke bajar ka bangim la ru di sebanong ngim yo ki bakwa ban yo i yo Yesus Kristus lama gejing im gejongi mla shu ban yo i nge namar ba gejing khanglat jong ki bor jong kane ka pertai Barapada kejing khanglat jengki bangin long kejing syai jeki wei bangin long kejing kermen jeki wei bon sin ki langop no hakata kejing tu jeng kermen barabangi pai sisu syapang kini kejing dia kapapan keli yang ngamar wei nengkong tip habaya ki wei ru ngam la asu ban pedi yau ni Yesus Kristus tip yala di ngamat nem ye kejing don bat kejing tap kejung mo ha kejing em kejung nga
Ki para bangit ba iya habangi polin na kaktin ka jong play kan mau ha ka dekot ka pesan ang kaktin ka jong play ti ta kan yam ka jing lat jong kiu kalajan sibun ti gilelet kiu se Jerusalem na ka beri menshwa kata kan yam ka jing lat bakin yo pen ko jalate nda bagi lapoi hang ta nda ladai kata ka sgi ang kaktin ka jong play kilawat yau Jisu Bat kilawat hang nu kat ba kidang yang haga temple. Bat kat ba kidang wat syam yo. Kila yai wat bat yai wat yo. Kini ki rang ba ki Parisi bat ki rang ba ling do. Ki yang bat ki don. Haga temple haga jaga ka ba Jisu uit ba du snow tenat ban hikai. Ban ga perkat Baladadei bajia ku malong haki balang ke jonge. Ban nga mudur syapang kata gajing wat ke jonge. Ladadei ku maki balang ke jonge. Nda bangi rung hagap haging mani ke jonge. Kat bangi dang yo kum to ki por ki ba mensyua ban syakri lai luat. Kita don ki nong tem. Kita don ki nong ruai. Kita don ki nong ruai choir. Ki babukum kita ki priu ki don. Ban kada don ru gajing ruai penrem mensim. Ka bangi juruai ya royo play. Pan nga cuperkat. Lada bukum kebun kita kiberiu kidon ha bukum kita kecak jingiseng. Kiwat di uji Yesus. Kim don shu kita ke concentration ha kita ke jing syagri play. Kiwat yo. Bat ke jing wat jongki. Ke jing wat jongki Parisi ba ke jing wat jongki rang ba leng do. Kam dei bagi wat ban yo jengkerku. Kiwat ye ke ban kam. Bat ye ke ban yo ban pensidam. Pat ban penyap ya. Ngisuk tu nah bangi don naga ying ke bekentang ke jong play. Ki don ru ki beriu ke bayuan ban rung sya ke ying ke jong trai. Ki bawat bat ki badan kam yau play. Ki don ru ban nga perkat ban nga puson sya mangani ke jing cia. Ki don bek ki beriu ki bayu mat di ke jing kerku ha ke jing lek kamba ke jong play. Ki bawan na ki badan na ke tampul la kata ke por ha kan ha ke jing rakhi jo ki kata kan yam ke jing laj. Ki bawat yo Jisu na marulong ke jing kerku jong ki. Ki wat yo makiro kim syam. Ki para bangit ba ki wat yo Jisu namar ba dei tang ma ubala ban thau tamai ye ka chengem ke chongke habangi kerteng dia bangi ken mau ban perkat syapang ke revival arjan rio mangi baro kitu ki baladon bat kitu ki basakhi ye ka tu gajing wan hiar ba gajing trei khamtam ye gajing trei ngi sakhi ye gajing trei ka bor ka jong mensim jong play ikan mau badanar kan hun ki priu hagitu ki por arjat ki priu ki basakhi ya kan ke jing trai bor mensim sikan hun na ki nda haba ki duai ki yo i ke jing trai bor ba ka bor mensim don peding jeng ki handa haba ki duai ki don peding ar ke jing mot la ka long nem si shano play bada ka chu ka por ki don ki we pat ki kanon ka ba ki sakhi ke jing trai bor ba ka bor mensim jong play ki ong yai ngu ye metrai be ma ai ngi yo mensim ko mensim jong keri Bible kini kita kisikan hon ke bang ong ipe ke badan ke jing ar tatin ki badan ar jing mot kem ya per na ki Parisi kem ya per na ki rang ba ling do ki baju le bat ki baju wat benia bisar benia bat di benia ya ke bau Jisu le ha ka por boleh ka pa ki don ki saki bat kim junget bat ki du don bet ka tau ya ka ban wania ya ka ban wadau ya Yesus Christ ki perkat balada ki ailat yo new way lada ki ailat yo new Jisu kendo lot khat ki kam tam kendo ki nong bot ke jongki namar bagi nong bot jongki ki sedang ban bot yo Jisu ti
Kila sedang ban buat bat ban ngej ru ya gajing hikai ki jango. Ki sedang ban ino ya gajing hikai jong ki rang ba ling do. Kila sedang ban ino ya gajing hikai jong ki parisi. Gumta kila syapti yang bat kila sedang ban isela ban yo ban kem no yo. Kini ki rang ba ling do ki dei ki nong ya lam niam. Ki dei ki briu ki bala ban syania. Ki dei ki briu ki bakas ka imlang ka salang ka sngau syania. Kidei kinong syarai ya kilang brot ha ka jinglong jing im bakan zaman sim. Kidei ki bapet bat ki bakmi yodon kilang brot ki basakma ban lewat bat basa ya ki. Kidei ru ki breu ki badan ka jingkit kle yala ka kam. Ki perkat ka kerdan bat di ka buram ka jangki ka bagi don. Is nguthu ya ka kalong kekerdan ke badan buram adu kata-kata Henry kidei kini penban ki biasala persya badai ban kem nok ya uji sukres bad habat ki don ke temple ro kidang wat ya u hangno udan kapau syai ba kini ki parisi bat ki berang ba ling to kim dei ki breu ki badan numun si mu blei hapo jangke ki para bagit ba kani kapan palang ro syapang gini ki ski bat ke bangi im hakini ki por ki pementa kala dei ka por ka babiange baki jing duai hagi ying ki sem jongi habakum kini ki por ki pementa kin long ki jing duai namata ki nong yalam lagalong kinong yalam niam bat kamtam kinong yalam jong kabalang bakin long om tang ki badon mensim jong blai henry ki long ki badap do mensim akoy ong kaktien ke jong blai ndaba ulaburi yala di nak mat jong kirang ba ling do bat ki parisi ulalait no ban yaisa tangbat ki senran ki jango kapapani bau kwa ye kejing penkerpang tang paramaki kenang baula ye kaban yo ye bi selok bat ki bat ban hikairu siapang ki ki bakrau bakin long nong job ha kejing beteng kejong ki ye ke ministry ki jango ki para bangit bayin ula lait no bat ula pan kerpang yala de balai ula yakumta ukwa ba ngin long ki bakut ukwa bangin nem kut ukwa bagini ki senran ki jangu ki babut akti ki jat jangu unlen do ban yai sabat ki hakata ka jaka baki kin long ki bakut namaruyoi bakata ka jaka ka temple ka jaka ka badon ki briu ki reuniam ki lingdo ka jaka ka bakentang badai badon ki bakut hangta ladonna dagi briu ki bay selap persyak ya o ki balayo ya ka bor poman ki para bangit bait ka jinglong khut kadai ka jinglong ka bau blai ukwa yang iwei pa iwei bangin don bat bangin yo ya kadai ka jinglong khut ukwa yang i bangin kenria no nagawei bat kata kadai ka pop ukwa bangin kenria no naka para bangit bait how try jeung Jesus Christ balai ulai esa tangbat ki senran namar boyo i ya gejing long ngor mensim ki senran jangu hagada kapor ba ya ke ka bau pen i ba di ke ka bau hikai ki ngat klam da bau jingkele kumbalong lem ki bai bara bagi ngat kita ngat sisa skor mensim ba di ki IT mat pat mensim bat kanu ka ba kidai ban pediang ki pediang sngur mensim
kajing slong sungur mensiam gadai kabau Jisu dakwa yangi bandan. Ki para bangen pe kini kin ki kabau kwa yangi bangin don. Abakum kini kiski ke bangingi imenta. Kajing long khot. Kajing long khot. Gadai kawai na kapadan kam tam. Tolong pi ki bakut. Namar ngalong ubakut. Ki para bangit bayed. Kawai kajing kali kami la mo ban im khot. Hapadang kepertai kebom don show kajing khot. La mo bangi bangin em khot. Hapadang kajing pom khot. Mangi ngidai ki bom khot. Namar bala taplop yang ngidai kapop. Bat kapop kala sensar. Ya kajing em kajing e. Kidan kam yau niu nong pun khot. Kum kabalang kadan kam sa sisin yau niu nong pun khot. Uba khot. Kidan kam ya kapor. Baru talong mensim bakot. Ngidan kam ya o sa sisin. Kajing long khot kadai tang maka kaban penla yangi bangin long kinong song snong jong kabneng. Namar habneng dei kejaka jong kira khot. Bat kibala ban poi bat ban let cheta. Dei tang kita. Kibala yo map no bat ya kapap kajongi. Kibala yo map no ya kajing pan khot. Bat kibala syayalam ha mensim bakot. Kum tangi dan kam sa sisin ya mensim bakot. Kum kibriu ngidan kajing telat. Ngidan la kajong telat. Han rayu mensim jong blai udon bat ngi panikai yang ngi. Kaktin kajong blai kaya thu yang ngi nakasiti upol skala dia san arpuar. Bau blai wahai yang ngi yaki so mensim. Habangi telat. Uni upan syait bor yang ni. Ngikwa ban nong ki bajam not abang imla. Wah yuso juga jam not. Ngikwa ya gaban long banla ban sensar. Ya ladi habang hidu bor. Wah ini so. Ki para bangin behet udai uni ken utau blay jongi. Ubayai wat jengi badu bakwa bandon batngi. Baru kuaro ban yai sa bat nge. Tong gini duai how blay. Gini duai bat nge penher sa sisian ya kajeng duai kajeng nge. Atrai pa revival hagari kebaid kajeng nge. Ai kan sedang nanga. Lainum takapuram jango. Amen. Ngi pau kajing sngongo kabakrao sibon i pastor Reverend S. Warklo i balawan ra hangi kakubo revival hagani kajing seng ban ngi skem kan long kajing kerku yangi baro ki khon jong kabalang ki bersngap ki ba yeseng lang hagani ka program ka bawan ling ba ka YouTube channel kan dalong ru kajing ba mensim Om tang yangi kum kabalang raya baro kitu kiba pej kiba kmi yakini ka program. Ublay unis na iban kerku yay pastor jongi Reverend S. Warklo. Hagajing syakri ka jong i hang thi hagaling ka mission jong kabalang nongkrem. Baru blay unang yarab unang pansayt bor yapi pastor bapila ban ay yagajing syakri hagabasam yakaktiin ka jong ublay. Lingba kisngi ki por ki banang wan ublay unis na iban kirku yipi hagini ki por ngin yo ye ki jing panbana barkat bang idang ay ye gini ki jing panbana ngi kerpat yipi ki parabanget hagi yeng kisem pinang lumno ye ki jing ay ngo ki jong pi bad bangin sa yo ban penkentang ye ki hadien bangiladeb ban ay ye ki jing panbana Laya penbet bana do kabar sedang jong uniu bena August mentag senem ngin sedang biang no yaki program jingeseng jong ki jingeseng kentei ke jingeseng samla ke jingeseng kena
Haga bakini ru kinyo ya kabenta ban penlong ya kijingnya seng online ling ba ke YouTube channel jong kabalang. Kumta la shibit jan miet haga por san berje ngin yo ya kijingnya seng hapo kijingnya lam kijingnya seng samla haga ba Ipostol Reverend Elnong Road Nagasora Presbytery in Sam ya kubori Bible habdeng jong ilang paro. Hagani kisingu try kaban one part kapratarik ubnai August ngin yo art ligi jinge sing kawai hagapor shipo bejim step hapo kajinge lam kajinge sing khna jong kabalang bad kawai part hagapor shi bejim singi hapo kajing panya jong kabalang hagaba iway pat itmen mesan jong kabalang itmen mesan Dr. Ola Mare in shim ye kabantaban Sam ye kubor kaktin ke jong play. Hagini kapor ngin penkentang ye kijing aingo tongin ye duai. Au play bok pa jong ye bahabning sasisien pan ngiwan ban dem khrop hagi kijat ki bakho ki bakentang ki jome Banangu ye mena mar ke jing don ringkat ke jong me lemban ngi nadu ke basdang jong gani ke jing syakri barhagani kapor ke bamentang ngi don ke weipat ke bentang banwan ra ye ke jing aingu ki baret ki bangila lum ngila penlang halaki yeng ki sem ki jongi ban ai sega kam jong ka balang kabalong ka kam ke jong me go try kumni habangi wan ra ye kini ke jing aingu ngidagar pat au blei ba men subhaban pediang ye ki ba men subhaban dakir khu ban penkentang ye ki ba seno sebaga balang ke jong me ka pendon kam kan long bet naga benta ke jing pen krau ye ka burom ke jong me bar ke jing pen yar ye ka hima ke jong me hasla jong ka ni ka perthei kerhu ye ki yeng ki sem ki jongi hapdeng kini ki jing hapadeng kini ke jingkim ngidang la ban yo ya galat ban ai sega kam ke jome wala ki long ki jing ai ki baret atrai to isnei ya ka ban penman bun ye ki na ka banta ka burom ke jome ya rabru ye ngi om bangin ai tang ye ki jing ai henry kham tam bangin ai ya la ka do not ya la ka men sim bat ka jing im na ka banta ban pen krau pendan burom ya ka gerteng ke jome to sngo kanrat igiri ki jingdwai ki baret to map ki pop ki jongi na baga gateng Jesu Christ ngipan amen ngine poino sa kabapun wai ye ki jingi sing baraga bapun wai ngin yo banyar wai lang ye ki jingdwai ka ba sanspa prabhu khandai ki jingdwai ka ba ong atrai pa revival I kan sedang suana nga. Penbaptis yang atrai daga ding umensim. Bat kumto baro kitkot kajing ruai kabasan spa prabu kendai. Hadian balakut kini kajing ruai ngin yo ye kajing ruai kabalingkot badru ye kajing kerkupen wai nai pastor jongi Reverend S. Warklo. A tri-party Bible, a tri-party Bible, a tri-party Bible, I kan sedang suana nga. A tri-party Bible, a tri-party Bible, a tri-party Bible, I kan sedang suana nga. Penbaptis yang atrai, penbaptis yang atrai, penbaptis yang atrai, dakading umensim. Penbaptis yang atrai, penbaptis yang atrai, penbaptis yang atrai, dakading umensim. Penrem hapo jonga,
bên hem ha po jonga bên hem ha po jonga da kading umen sim bên hem ha po jonga bên hem ha po jonga bên hem ha po jonga da kading umen sim bên im la kabalang bên im la kabalang bên im la kabalang ai kan sedang sywana nga bên im la kabalang bên im la kabalang bên im la kabalang ai kan sedang sywana nga ai bor bangan yalam ai bor bangan yalam ai bor bangan yalam ya ka kerteng jong mi ai bor bangan yalam ai bor bangan yalam ai bor bangan yalam ya ka kerteng jong mi Ngay ngồi mẹ play và mà là cờ khôi yang nghe làm bao cái cái chính sang bắt cái chính mani cái trong nghi ban pandan puram ye cái cờ teng cái bà em bắt cái bà don bor cái trong mẹ atrai sa chi sin cái wana jan trong mẹ tôi yarap yang nghe tôi pen ko bor yang nghe tôi pen saj bor yang nghe yarap ha bangin mi ko trai Nagani kajing salak pat kani kajing senglang kajonge ngin mat ya ka bor kajong me tap yangi ko trai da ka snam kajong me sat khut yangi ko trai da ka snam kajong me bangin yo ma yaki pop kajonge batopan khut yaki dok not kajonge ko trai pan thamai ro yangi da ka bor ru man sim ba khut jong me nama ditang kata ko try kabor ka bangidan kam hakini kibor ki pamenta try to pediang yangi kumni ko mangilang to pediang ye kini gijing syakri ke jangi ya rap ko try bagian long ke ba pediang hun na kamat ke kat ke jing snai ke jang me bat sasisin try pa ri bible Pak yo men sim beku jang me bantrei haki dono jang e. I can stand ning kong denga. Pediang ko try ya gajing tuai. Da bangi pan ha ka kerteng ka jong Jesus Christ. Patu da ai da ba gajing ai ka jong Jesus Christ wo try. Gajing e ba ka jong ublei ku pan da bom chekot. Lambat gajing slok gajing pentamai bor bat gajing pencet bor ka ba men sim beku. Terahai berkecing suk cuk ini lahir ikan ayo bansan syari ke wei pak wei ke rempai Kristan. Ia ki mensim ki berkodor ki bangat ki bagi bersani ame. Kat bagi kita ki bamani penan buram ia ke kerteng ke jong me hakeleng ke rihas lak pertai. Bat kham tam ki bersasitam nama ke kerteng ke jong me. Lor kat nadu mentah bat chadu ki bapam sikot ru hala kerta. Amen.